Play Pibaro, Ipidang Sobhai Pi, Jabiyit Kmi, but Kikubor Baman Kasmi. Namar ka Jingthud Khah ka Bording he ki bobun tili ki Shnong ki bodan ka Thai Nongpoh ki nongilam ka Hnyf trap National Youth Front ki lalum ya baro ki nongilam Shnong ka Thai Nongpoh pat lengba ka te ka Jingeh kendu lang ki la shem ya karai bikin sele dak bating persai ka MECL Halor ki nongrem bakamla ban penbiang ya ka Bording ha ki bobun tili ki Shnong ka Thai Nongpoh ya ka te ka Jingeh lang la penlongpoh ka Yingdor bar sajer Nongpoh ki nongilam ke Hnyf ki badon lang hati ke sengi ki kentup yo ba Halor Presiden Rangbah ke Hnyf sengkmi nang tau ba Marcus Martin Presiden ke Hnyf Northern Region lambat ki Rangbah Shnong lagi khatnyau tli ki Shnong ki badan marjan bat ke Nongpoh ki bederu ki Shnong ka ba ki pajba ki la syam sosat na ka Jingthud Khah ka Bording jong ka electricity ban itu ikan jo ke lada ka district head administration kum ka deputy commissioner ka Kingsting lane kam sim baka de kam ka bakhya ka ba khmatu kani ka kanhun jong jong ma Shnong ba ka sang asnya kala ban poi de tiwi pat kelen ki ban kham perthin susu ban pentu story ka department ba iki tiwi rukum jo ba du Nongpoh lane ka Kingsting de ka khya ka son nadu ka electricity kam rap adu kam jot kampai jong ni surok ba nama ki sikin Rangbah ini ya ka hak koranti kumbatu dia ka development kui pesuba kumjuru ka sini lang kawai jong kan Thai kini larai bani pendu ikut desti ka arpunyo tarik tahap ka sibaan wan ai kan ka petition na kemudian kan lagi ya telada ke desti Kashim Sting lane kam Khah ka message yaki minister concern segi department di bakam Halor dengan sanang baik pada ngikutin dari keba lapan lah ini sekemak kita kedai kubur